jingpule na ka kitab jingpen pau ka the nong ka bahinyo kat khat ar hadu saw bat khendai hadu khat saw ngala yo I ya wei pat mu angel ba wan kyu na shami ngi ubat ya ka shap jong Blei ba im ula perta da ka sur ba jam ya ki saw angel ki bala yo ka bor ban pensniu ya ka kendo bat ka duriaw wat pensniu ya ka kendo ne ya ka duriaw ne ya ki ding kat ba ompat shon ya ka ne ka shap ha ki shilang mat jong ki shakri jong Blei ngala yo snow ya ka jingkhen jong ki to ya ki ba la bu da kumne shispa saw pho saw hajar mon na baro ki jait Israel hadin ka ne ngala yo I khmat chunga upat ba bilin ya uba omdan manu pala banyo na ki jait benriu bad ki jait briu baro na ki pat briu bad ki ktien ki thalit baro kila yeng hakmat ka khen badu khun lambron ki phong da ki jan jansur ki bali ban ki sat lai hala ki khti kila perta da ka sur bajam ka jingpen im ka wan naw Blei jungi uba shong halor ka khen ba naw khun lambron baro ki angel ki bala yeng sawdong ka khen lembar ki temmen ki san bad ki saw jin thau be im kila dem ngon hakmat ka khen ban mani yaw Blei kila ya amen ka jing ya ro ka buram sim ka jing stan ka jing aingu ka buram ka bor ban ka jing klein hau Blei jungi junom la junom amen ti wei na ki temmen ki san ula kili yanga ki ei ki ne ki pat briu ki bariam shad baro daga bali bat nang no kilawan ngala jubab yu ko kinrat phi kham tep ma phi ken ban yanga nang ta ula ya thu aki ki ne ki long kita ki basha shitong ha ka por ka jingten ju ka bakraw kila sat yala ki jan kum bat kila penli yaki ha ka snam jong ukhun lambron ka ktien jong utrai kasam arpu saw ka khod I wei hadu henriu ka khendo baro shitel lob ka long ka jong utrai perthei bat ki bashong haka ula seng ya ka halor ki duriaw ula penskem ya ka halor ki ka liulong manu ban kiu ya ulum utrai manu ban yeng ha ka jaka kentang jungu tang u bukhuit ka perkhan ban ka kam u bamju mane ya ki Blei thala padu bamju smai shukor une unyo jingker khu na utrai pat ka bai nong na u Blei nong pen im kumne ka pateng ben riu jungki bawat yu ki bawat ya ka khmat u Blei u Jacob zela ka jingpule na ka shithi baningkong u yo anes bukhuit kala nong ka balai ka khod I wei hadu lai hapet kat no ukpa ula I yengi hadu ba unda khod yengi ki khun u Blei bat ngi de long ru kumta nagani ka daw ka perthei kam I thu yengi na mar ba kam I thu ya u Blei ko ba I tam ngi long benta ki khun u Blei kam pat pau ngin sa long kum ei henrei kani ngi tem anda u Chris un wan pau ngin sa long kum ma u na mar ngin sa yo I ya u kum ba u long shisha jar u badan kani ka jinker men how Chris uri khud yala de kum ba u Chris tru u long u khud ka ktien jong u try ka gospel kat kum u Matthew bu khud kla nong ka basan kat khod I wei hadu khat a haba u Jisu ula yo I ya ki pat ba ula kiu shaw lum bat ula shong hangta kisenran jung u kila ya dum sawdong yu teulas dang ban hi ka yaki suk ki badug ha ka mensim naba ka hima beneng ka long ka chongki suk ki bayam naba unpentgen yaki suk ki ba jemnun naba kinyo ya ka khendo ka shiam suk ki ba thngan bat ki basliang ya ka hong naba unpen kadang yaki suk ka ba isen ei naba un isen ei yaki suk ki ba khui ka do nun naba kinyo I ya u Blei suk ki ba penya suk naba un khod yaki ki khun jong u Blei suk ki basha ban ben na ka benta ka hong
taba ka hima ka long ka jongki suk ma phi habakin tim bat le ben yi phi bat kin gran that rong haru kom persha e phi namar phi long kinong bu chunga dok men batu risa naba ka bai nong ju phi habneng ka long ka bakrau hagaju ka rukom kila le ben ya kinong ye thu lupa ki ba hashwa ju phi ka gospel chong u try